kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing lep bat kajing thot kha jong ka boarding electric hakikan umsning bat haki artli ki constituency kata ko umroi bat kamau hati kala penlong ye uwei na kinong thok kubor balarang ba bha uba Charles GR Singli banwat jeng tip leng ba ka RTI na kalyang ni unong thok kubor ulalet banbu ye kakot banwat jeng tip ni ka RTI ha office boarding ha Omyam division hakasan terik benai risau Kum kalong wanta kai ko mangi ko ka river district ro ko wei ko kan thop ye ko Omyam division ba kan nong po division jinglip ko boarding electric long ko kalat ka bala ta sisa ya ka jingdon kam jing bai ba kham tam men si men sai ba kum ju ra ki kam men met wat mangi nong thok ko bor ru di sam stom ho ko ta ban pendap ni kam na kam ta ban phai ko bor jingi sa ki office se kam jing bo fer kada kolong ba ka jingbom don jong boarding electric bo biang yimjiyo ya ka boarding electric khamta menmet na khamta ban le ka bor ba khamta ter kana tamlai mensi ki samla pule ki ba ban pendap ya ki ban xerox ki kot isla nanta ban le ban type ki kot isla jing ki jinon kam ki berkunjuru ka jingbom don ke boarding electric ka ta wat ya ka teknologi jong kani ka ju monta kan mentoy iu ba ka sarkar kan penslur ya ki samla haka wat kam wat jam na ka menta begini yang ki kijat la jam hadin ba ni ba ka boarding electric kamdan te dena ta ka daw ngadon ki Sofia nam ta ka river district abang ai ba ki bon ba wat ki seng halang wat ki nong snong ki rang ba snong ba ki sunjuk rang ba snong kim sim yi kan dia ban wan ban bu ji ujor ne ban file kan no ka jing wat dicep na ki bor badi pe ya ka boarding electric bat kum ta hadin bangla syam bat ngalamat ru dala de ya kan ki jing ngam ban se ngasim ya kan sen jam na ka menta ban ujor lan ne ban wat ki jing tep ling ba ka RTI bat kum kelas paragraf ha ka RTI yo im ba pan jing tep phang ga jing khate ne bom khate ya ka by boarding teka pidan ban pensai khamnya halokane ki galong bumi habede ko kelas paragraf lani ka paragraf bokra ha ka Omyam division ni ngapan ni gini jing ya kan ni jing tip kana galong ba i habangi le ban thit jing thit ha gidukan lada kadon ke jing khate ya ka lani kata ong ka discount ki pensai lani ki jing pen i bakadon ke discount boleh ha boarding electric ha bang ilamat kat ni ki jing tam ke jing bom biang jong boarding electric boleh par ba bil light ka kiu hadu kanata bat hadin bakal kiu kam sundon ke jing khate na kaliang di bor be di pe rei ka bil light ka kiu bat kana ye kiu man kasi bat man kiu nai ha bang ila syam ba poi ka jing ut ke jing nam na kitu ki bro ki wan marsiu ke ya kan ke bai boarding electric ha gini ki jaka kam jong kan ka tanan ke bangai i hang ni golong bahadin mau ada ban file ke ni RTI wala nangin simla kenduk ya ni officer ni engineer beri tek ya kan ke benta andre ngandang yai wan yang sah kini ki benai banwat jingtip halor ke boarding electric kabede ba ying ke bedok amamen suang ngitip bahkan ke boarding electric saging bedok kolong ke bai yo andre ke bang lengok kolong ba hadin ba hakini ki snem ki balik pan isem ba hadin begitu ki longjing ki bodok kelayo ban le ka ban tani ni ke boarding isem ban bagi hak ban siu hadin ka tuan snem bagi laporan kami ka bat kata ka jing poi jong ka bil light ru kalong palat kalong tumba ki hak ban siu ya ke boarding electric jong ying burus pa badena ta ka daw ya kan ni bentaro ngan sawan biang wan wat ka RTI hapo jong ni gajur ke kanan